Ibarong iprang subhay pi siya kanik tup kabor jeng imenta ka janmit haswa bang yazdang ini petsuai kimat ki bakungsan. Palat saulak kat arah jan ngut ki bayo thamai ka jingpang covid kat kendai hakari ya ki arp sau kenta bala dem. Hamiglaya lais pa sau punyo ngut ki bayo thamai ka jingpang menta ka sngi. Lapan jari dak total curfew ha East Khasi Hills menta ka sngi. Tangkat tu kat ni kidukan marbam ki bala jet la sya pan play. Penlong jengyalang Menteri Katanat Kampo Ying ubak lakman remboy ha West Jantia Hills. Penslur ya kibri ban wan cakmat nak bentaban ay ya katika ya da. Ban betha ka sarkar jala ban pelong ya kajing toket balait luit halor ka kam bamsap bat ki wei dia ki jing bambiang ha ka MEECL. Ki khubor ki babnya. Ki don saulak khat arajar arspa nrupo arngut ki breu ki bla sakta thamai ha ka klam covid khat kandai ha kelengkari ha kini ki arsau kenta bla lej. Bada kini ka jingdon jang barok ki beri ki bla sakta ha kate ka jingpang kala kot palat ya ka arklur spaulak ngut katanat ka kot ka khia ka sarkar pedeng ka ong balai hajar khandai spa prapungut ki beri ki la khlat no ha kini ki arpsau kan tabla lej bat ka jingdon jang barok ki bla khlat no nakte ka jingpang kala kenjok palat arlak laipau hajar ngut ha barok kwe kari haba phaj ka jala meglai lai spa sau punyo ngut ki beri ki la sakta thamai ha kini ka khlam menta ka sngi bada kini ka jingdon jong kitu ki brangdon ha pedeng ka jing sumar kala kot syaka ar hajar lai spa san pwengut hakajuk kapor ki don shispa kandai pulai ngut ki blakot bat arngut ki blaklat no hakani kasngi namar ka jingthia ki jaka sumar hakeleng ka East Khasi Hills ki la janda briulut na kaliang ki bor ki badai kmi kin sapen bun shu ki jingthia ki jaka sumar bat ki bakentup ya ka Nasret bat supercare ki badan hanong ba shalong ki la beteng bet ya ki kam ki jam wat apedeng ki jingda briulut jong ki jingthia katba ki jaka ki badang laj ki jingthia ki kentup ya ka Nigrims Kanijdas bat ka Bethany. Ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills kelapen mi yaki hukum bayadai bat kajing penjari curfew. Hadien jong kajing kangdam belapen benada Menteri rangba ka Jelau Konrad ki sangma hinin kasngi. Ya katai karai la shim namar kajing kenjo khat nyu nak shispa kajing don jong tu ki basakta ka klam covid khat kendai. Bat rupo nak shispa ba phai sha kajing dap jong ki jaka sumar hapo East Khasi Hills district. Watla kanong ba ka kup ya ka dur jong kajing kenja menta kasngi. Kajing long jingman hadien belapen benai kajing kangdam hinin kasngi kalong ka bai ikenrum kenram. Haswa ben penberai ke jingtip bayadai bat ke jingkang dam la sakhi ki patba ki balami bat tur syaki yogi hat ban thit ke jing dankam da ke jing perkhat ba an amplishu ke jaka de jing di Henry nakaliang ke sarkar kala pentingna ban sha ban pli kitu ki dukan di marbam ki bla dep penbet hakaju kapor la sharu ke jing trai badankam bat kumba kalong menta ke jing IT karu kalong ka biyat bet yat ati klem kinu ki jing pentut Menteri Katanat ki kampo yang ke sarkar jela ubat lakman remboy Haringkat kajing sanran lang Menteri Katanat Transport ubak snyo balang dhar. UMLA Kareliang ubak Kaming Wan Imbon, bad UMLA Kajuai ubak Welat Miki Shilla. Hene kasingi kila penlongi kajing yalang ban kmi benya ha conference hall jong ka office Deputy Commissioner West Jantia Hills District ban pet ngor ya kajing long jingman ka baydai bat kila jingpen kre. Ban yada na kajing sapreng ka klam covid kat kendai. Habakren shikilat patai kubor Menteri Katanat ki kampo yang ubak lakman rumboy. Ulapin kan mau ya kipat nong song halor kajing dan kamban ai tika ban ai mensimru ya ki weipan ban wan chakmat nambar kumba kalong menta ka district kalayo ban ai tika saupau nak shispa bat ka duna na ka thong blabu ha ka thuprta jong ki bala saupusan snam shaneng ula ongru ba ka sarkar meklai kala rai ban thau ya ka oxygen plant hayalong bat ya kani da kumnu en pendap hapo arpausngi dasdang ka uchna ya ka oxygen plant haita hapo yelom dang simpor ka sakam arthaus ni udep tu kajing amkam to da amkami ya ka 108 memang jadi critical patient napok gini ki karuna hospital jong i yo shift chiki vitwan dang chjing kawali to kawa amkam to ka vaccination kajing inject memang ladam inject i mot dam poi chewe ka sarkar Meghalaya kala hukum banya chakmat da kajing toket balait lut halor kajing kena bamsap lembat ki wei ki kenrum kenram hapo ka Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL Menteri rangba ka Jelau Konrad ki sangma ha kasngi balang loong baya kate kajing toket balait lut en sakli do nong bishar bala shong thait lembat arngut ki wei pat ki dekhot na ki bor penyait bakentup yo officer bala shong thait bat wei pat ubadon jingtep ha kane kaliang
I have given an order yesterday to constitute an independent inquiry into the different charges of corruption and other irregularities that are there in MECL. The terms of reference will include different kind of tenders that have taken place from MECL, from central as well as state schemes. It will also look into different kind of manpower issues like appointments and other irregularities in the human resource angle. It will also look into the allegations of power theft that has been there. Menteri Katanat Kakot Kakia Oba ALHEC Uloong ba kajing yadai kajing im kan long katong ka bahalor jong ka sorkar bat kajala kalong ka blakre wat ban krong bat ban pan kaliang lada don kam haba krench pang kilat kilinti ki babiang ki balashim banya kun persya ya kajing pang uba hek uloong ba kajing pen kre kadang ya chakmat bat latmuru ban pen biang kambha haki jaka nong kendong ula pen debru bala kentiu shu ya kajing don jongki jingthia haki corona care center bat ki hospital bat kajala klayok pediang sakumba shpautli ki ambulance ki batmai hapo ka scheme North East Special Infrastructure Development kaban kentup akatup kabala don lupa kabalong sau politely ki ambulance balak biang nadong syadong. It is a duty born of the government how to save the life of the people. If we have to borrow, if we have to ask from any other sources, also we have to provide vaccines or anything which is related to save the life of people. Haka sni rakhe ya ka sni sedang jong ka Border Road Organization ka ban rupuwei bat ringkat bat ka jing rakhe ya ka azad ka Amrut Mahotsav jong ka jingdap new pusansnem ka jing yo light load ka Border Road Organization kala penlong ya karali tuk hakeleng ki project headquarter jong ka Hakari ka Border Road Organization Shillong ru menta ka sni kala play karali ki tuk na ka headquarter jong ka kabadan Hanong Mensong u chief engineer ka Meghalaya Border Road Organization headquarter UPK Barwa ula play kane karali bat ong bakathong jong kane karali kalong ban pen saprang jingtip sapang kilat jingyada haki surok bat sapang ka jing saprang ka jing pang covid khat kandai kajing ya jong ki tuk ka bakentup ya way officer bat laingut ki bayatrei haka kinyat lingba ka jala Meghalaya bat Assam bat kan sakut pat haka headquarter additional directorate general border roads kabadan Hajalok Bari Guwahati haka ba UPK H Singh VSM additional director general border roads un sapriang yakini kinongya tuk The main purpose of this motorcycle rally, we want to just express this people to make the aware about the road safety measures and as well as the COVID-19 pandemic. On this occasion of this motorcycle rally, DG has expressed his good wishes and well-being of the people in these difficult situations. Mentapak ni pechoy ke jinglong jaman kasin bereng hasulong. Kajing shit kalong arpuai point kandai degree Celsius bat kajing kriat kalong katlai point lai degree Celsius. Kajing sem kawau kalong kandai pusau nak shispa kapor minsta bat kandai puai nak shispa ha kapor janmit. Kajing hap slap kalong kandai point 2 mm. Kandon kajing hap slap haki katuk ni kibenta hasulong bat kijaka kiba marjan. Parlong ni pen kenmawi pi bayakani ka kubor jongi pilar ban pet live haki YouTube page jong ka DD News Shillong. Nalor ka ba PE haka television pilar ban shaka YouTube channel jong ka DD News Shillong. Na kabentaki kubor ki paman lakasngi. Syabangin penkut ya kani katup kubor mentakasngi tungin pai yang session cekimat ki bakongsan. Palat saulak kat arah jarmut ki bayok mai ke jimpang kubet kandai Hakari ya kani ki ap sau kenta belak dem. Ha Meghalaya lai spa sau penyongut bayok mai ke jimpang mentakasngi. Lapan jari dah katul curfew ha East Khasi Hills mentakasngi. Tangkat tu kat ni kedukan marbam ki belajit la syak ban play. Penlong jingelang Menteri Katanat Kampo yang ubak lakman remboi ha West Jantia Hills. Penselur ya kibrio ban wan cekmat na kebentaban ayah ketika yada. Bat betha ke sorkar jela ban penlong ke jing toket ba light load halor ka kam bam sab bat ki wei dia ki jing bam biang ke MEECL.
ที่ปลอกกะตุงิละปอยชาบกดจงกันเนกะทุบกบอร์จิงมิตากะจันเมียดตุงินกันเมาบากะจิงปังคูวิดขัดคันได้กันนางปูร์สเตนตุเด้งที่กันนายกิมาสเป็นจิงไงเวนี่อีเวบัดสัดบายละกิกตีบัดฮัดุมละเชมังบัดพี่ละชัยกะสงีคุบเลยพีบารอพี่กว่าบันเขียปูระเนตังขันยันปูระเตะฮับเทียดเป็ดบายกิชาบกะชา plus F กับ plus F ฮักกะบางบังยิบเตยกะเม็ดนามาร์กะตากะเม็ดบัดกะบอดเปอร์